kita ki he ki han lane ki high level kalong ka jing nong ka bakraw kham tam ya ka future ka jong ki khun ki ti ki jong ni dek e ka mut bonong ku blay pi bro ki parlok ki parajor ki bajus ngutnan ban pe ya ka kubor lane ya ka video hakane ka channel. Welcome back to my YouTube channel, ladies and gentlemen. Kumno pi along kumno pi aman ngati ngasyu biang malumala tang kat ban im para bremo ngi aingo yo play track rat bolu long yang i kumne kumbangi long de e kamat lane ka pang ka bakwa ban ya kuran bat pi kane ga sngi kalong ba syapang ki CJP lane ka party CJP ka bahakine ki tayo bat kisngi ki bamenta hang de ha Delhi jantar mentar ka bakila yaki kumba arlai tayo te ka e ka baki yakhi lane ka e ka ba ki shat kan kamtam we na ki nong tray mon singpha u wanchuk sonam wanchuk aingu yung play try kan rat namar baleng ba ka jung ba ka ne ka CJP ru karang yo bor arsha laisha hak bay de bat ka jing shat ngan ka jong tay u briu lane u taw nong ya tray mon singpha pe direct to the point ka e ka ba u tay u sonam wanchuk bat ka CJP ki yakhi ang te ha jantar mentar hang te Delhi kalong ba syapang ka NDA government National Democratic Alliance kabala yalam da ka BJP hang ne ha ri India ka jongi te namar ba lengba ka ni ka jinglam ka jong ka BJP bat kham tam ya u education minister jong ka union minister u jong ka sarkar India mo hak bai dei bat ka jinglik jong ki question paper hak bai dei bat ki exam ba pher hangne ha ri India ka jongi ngamong ya ka jela meklia Henry ya baro kelumlang ya baro khamtam ha ka jingya ha ka jingne kli jong ka NEET exam SSC bat kwi de ki bom patip lane ki bakarshan ya ka BJP ki ong ba ka jingle jong utai u education minister jong sarkar India ki ong ba kala bandai Henry yangi ki ba duk basuk ki ba tray da ka jing tray stom klemdon ka jinge dei bat kita ki he ki han lane ki high level kalong ka jing nong ka bakraw kham tam ya ka future ka jong ki khun ki ti ki jong ni dek e ka mut bonong hanek por kalong ba leng ba ka jing lik jong ka question paper jong ki jing klik ba pher hang ne ha ri India ka jongi kalong ba kita ki ba yo ban thit lani kita ki ba yo ban shim ban pe tu ya kita ki jing kli ha ka be dei bat ka exam ka ba ki tho kalong ka jing nong ka ba kraw nama ba kapendu nong ki baduk basuk ki batay shitom do yap klem da pitu lane klem da yo ban thit ya kata ka e ka baki tumu mar ki persang bay 100% da ka jing start lade te aingu yo beli track rat hakane ka arpsan trik jong u nai July 2026 ka baka CJP bat u sonam wanchuk ki la yo yak e ka baki dawa nomor ba menne men sngi hakapor steng sngi ka kabinet jong Narendra Modi kala priang ya ka ke baka CJP ka Cockroach Janta Party ka yala yakhi hakini ki arlai tayo de ayo e play second namar nang ne shakman uti education minister don shu de komot ba ka jinglik jong ki question paper ro iman nang ne shakmat kam don shu namar ba tikna ba ka BJP kan jit no da way ba kham shempang ba ba kham start bom pen like tu yakti jingli de adap sing dio jingmedoi ya kene ka video parlok sing ba share like and subscribe but share lo ru shaki parlok ki jongpi ki bum patip halo ka phang ka baka CJP ka yakhi angte ha jantar mentar hate ha Delhi de kulishun kulishi sang in sing next video.